Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei paralok jong nga, khamtam ïa ki subscribe ki jong phi, ki like, ki share, ki comment ki jong phi. Nga kyrpad ïa phi kiba dang thymmai ruh sngewbha subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, khnang ba phin dup ïohi ïa ki video kiba dang thymmai ki jong nga ba nga nang sa pynmih nangne shakhmat. Bad ha kane ka por nga donkam ban wanrah sha phi ïa kane kawei ka jingkren jong i Bah Prestone, iba dei i Deputy Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi. Te nga tharai phi lah ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka video. Namar haba i kren, im don kyntien ban kren ïa kiwei kiwei, hynrei ki kren beit tang shaphang ka VPP. Hato ïoh lehse ka VPP ha u snem 2028 kan synshar marwei hapoh ka jylla ka jong ngi? Ïa kata ka shong ha nga ha phi ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te sngewbha sa comment hapoh comment ïa kane ka video ka jong nga, khnang ba kin dup ïohi sha baroh ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Tang kumta, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Hooid, ïa kata ngin ïa wad, tangba kaba nga ïohi ma nga tang kawei. Kaba nga ïohi ma nga ka long ba kiba bun ki balang hi ki paidbah khamtam eh nga kren ïa kane ka Shillong Parliament Constituency. Kaba kongsan eh ka long kane, ba ki ong ba ngi kwah ban ïoh ïa ka jingkylla. Te kawei na kaba nga ïohi ka jingkylla nga ïohi mynta ka long kaba nga appreciate ïa u Thebut. Khamtam eh ïa ka Shillong Parliamentary Constituency ka long ba ki nongleit thep vote mynta. Nga itynnad ba wat ka bai kali ruh ki ïa sei hi. Ka bai sha bai tur ruh ki ïa sei hi. Bad nga nga kwah ban appreciate ïa kane ïa ka VPP. Bad nga kyrmen skhem ba kiwei kiwei ki political party ruh ki kren kumta. Ba ko nongthep vote ba ïeit, wat beit ïa ka pisa. Namar lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla, ym donkam ban ïa kren shaphang ka pisa. Kren ïa ka jingkylla. Te phi kwah ka jingkylla te kaba bha, te kaba sniew kata ngin ïa peit. Kaba long kumno ka jingkylla. Te hynrei ngi ïohi shisha ba teng teng ha ka por election, i kumba ki paidbah ki khlem kheiñ jingkheiñ shuh, ki khlem pyrkhat shuh. Te nga nga i kane ka dei kaba donkam, kaba nga ruh ka message na ka liang party NPP ngi appreciate. Bad nga kyrmen skhem ha kine ki election ki ban wan, phi ong ki election MDC, ki election MLA, ko ki nongthep vote ba ïeit, dei ban long kumne. Dei ban long kumne. Wat ïa ka sha shi pilar, ym dei ban ong ban pan na ki party ne ki candidate, dei ban ïa sei. Namar ba ngi ïoh ngi kwah ïa ka jingkylla. Haba phi kwah jingkylla ka dei kane. Bad nga kyrmen skhem ba kane ka jingkylla kan ym ong ban neh tang mynta. Ka jingkylla ka long man ka election. Ka dei ban long kumne. Khnang ba nga ong ïa phi, ha kaba khatduh ngin ïohi shisha ïa ka jingkordor jong ka election na kawei ka san snem sha kawei pat ka san snem. Kata ka dei ka jingïohi jong nga ïa ka jingkylla. Kaba ar, ka expectation ka jong ki paidbah ka long ba khamtam sha nangne nongkyndong ki ong ba lada ngi pynkylla, lada ngi jied noh da kawei pat ka party thymmai kum ka party VPP, ka kam sorkar kan wad hi na ïing. Nga nga duwai bad nga kitbok kitrwiang ba kan long kumta. Khnang ba kito kiba pli, kiba don ha nongkyndong, ki khun kiba pass BA, kiba pass MA, u Bah Prestone um lah ban ai mynta ka term kaba san. Lehse ha kane ka jingkylla ïoh wan wad hi ka sorkar na ïing ba phin ïoh kam, phin ïoh jam. Te nga sngewbha ïa kane ruh nga expect ba katkum ka jingangnud jong ki paidbah ka jingkylla, khamtam ha nongkyndong jong ngi, kiba kren da kaba shai ba lada lah ban pynrem ïa ka NPP lane ïa kiwei kiwei political party kiba don hapoh ka sorkar, kaba mut ka kam sorkar kan wan beh hi ma ka sha ki khun ki kti jong ngi kiba la pass. Te kata kaba nga ïohi ïa ka wave kaba mih kumba long ta, nga ong phi nga kitbok kitrwiang ba kan long shisha kumta. Namar ba ma ngi kiba don ha ka sorkar ngi ïohi phi bun sien ngi ju kren ka kam sorkar kam dei kaba suk. I ju pynshai ruh ha ki platform bapher bapher.